Kam myntoi shuh ïa ngi ban shaniah ha kine ki seng saiñ pyrthei kiba don mynta. La ki long kita ki National Party kiba synshar ngi da bor tylli ki snem. Lada lane da kita ki seng riewlum kaba ka kyrteng jong ki ka dei ka seng riewlum, hynrei ki kam ki jong ki kim don ïa kata ka nongrim ba kin kam ïalade ba ki dei ki seng riewlum. Dei namar kata ka daw kum ki riew rangbah bad kum ki khun samla ha ka November, ha u bnai November jong ka snem 2021 ki la rai rangbah ba ngi la donkam ban seng noh ïa ka Voice of the People Party. Balei la donkam ban seng ïa ka Voice of the People Party? La seng ïa ka ha ki ar tylli ki nongrim. Ka nongrim kaba nyngkong ka long ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka synshar ka khadar kaba ngim shym ïohi shuh mynta ba ka long kaba khuid kaba sumar. Ka synshar ka khadar kaba uba riewspah u khñiot ïa uba duk, uba don bor u khñiot ïa uba rit bor. Dei namar kata ka daw ka Voice of the People Party ka ong la donkam ban pynkylla ïa kata. La donkam ba yn don ka jingsynshar kaba ym noh shiliang khmat. Ka jingsynshar kaba biang pura, kam pher phi duk, kam pher phi riewspah, kam pher phi stad, kam pher phi duna ka jingdang ka jingstad. Hynrei ka jingsynshar ka dei ka long kaba bit kaba biang na ka bynta u nongshong shnong jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka mat kaba ar balei la seng ïa ka Voice of the People Party. La seng ïa ka ban ïeng ban ïada halor ka hok longtrai jong ki nongshong shnong jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Khlem da pynduh ruh ïa ka hok jong kiwei pat ki nongshong shnong kiba dei na kawei pat ka jaitbynriew. Balei ngi donkam ban ïeng ban ïada ïa ka hok longtrai ka jong ngi? Ngi donkam ban ïeng ban ïada ha kaba ïadei bad ka jingbat khyndew ka jong ngi. Ngi donkam ban wanrah ïa ki aiñ kiba khlaiñ kumno ban lah ban pynkhlaiñ ïa ka jingbat khyndew ka jong ngi kum ki trai muluk ki trai jaka. Haduh mynta mynne dang don tang kawei ka aiñ. Bad kata ka long ka Meghalaya Land Transfer Regulation Act kaba ïeng ban ïada ïa ngi ba ngin bat skhem ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap. Hadien ka Meghalaya Land Transfer Regulation Act ym shym don shuh ki aiñ kiba khlaiñ ban ïeng ban ïada ïa ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi la seng ïa ka Voice of the People Party ban wanrah shuh shuh ki aiñ, ban wanrah shuh shuh ki regulation ki act ban long ka jingshai ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka jaitbynriew lyngba kine ki 51 tylli ki snem nga lah ban ong ka la shu ïaid matlah. Namar ngim shym la ïoh ïa kita ki nongïalam kiba i jngai. Ki nongïalam ki bym shemphang, ki bym tip shano kan ïalam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi hadien kine ki 10, ki 20, ki 30 snem ki ban wan. Dei namar kata ngi shu long kumjuh shi kumjuh katba na mih ki snem. Kumta ka Voice of the People Party hadien ba la seng ïa ka, la saiñdur, la stud, la shor ïa ka halor lai tylli kiei kiei ki mat. Ngi don ïa kata ka jingïohi jngai, ngi don ïa kata ka vision shaei ngin ïalam ïa ki nongshong, la ïa ka vision statement. Bad ka vision statement jong ka Voice of the People Party ka long ha ka ktien nongwei ka ong to revive, to restore and to transform Meghalaya. Ban pynkhie pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur pat ïa ka Meghalaya. Namar aïu ngin sngewsarong ïa kaei kaba ka jylla Meghalaya ka long kumba ka long mynta. Hynrei ngi don tang da kata ka jingduh jingkyrmen. Dei halor kata ka bynta ka Voice of the People Party ka la mih ïa ka ban pynkhie pat ïa kiei kiei kiba la duh jingkyrmen ha kane ka jylla ka jong ngi, ban pynbha ïa kiei kiei kiba nang mynsniew dur ha kine ki sngi, bad ban pynkylla dur pat ïa kiei kiei kiba ngi dang don ïa khnang ba ki paidbah ka long ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong kiba ïeit ki jong ngi. Kum ka Voice of the People Party ngi don ka jingsngewsarong ba hapoh jong ka ngi don ki riewkhraw pyrkhat. Ki nongkitkam ha ka Voice of the People Party ki long baroh ngi don ïa u nongïalam ba shlur.